kane ni mo. Ne kumno ne? Kajuh kajuh mo. Kajuh ra kane kane. To ai bisa kan honor kajuh hi. To peit ka price to ma. Ta. Wei. To la leit sha kanan ba ar. Sha. To peit. Nan ba ar to ma. To. Ta. To nan ba ar, to nan kong, thep mynta. Andon. Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok kyrpang eh ïa ki paralok rawan kiba ju sngewtynnat bha ban leit sha ki jingïakob khwai dohkha bapher bapher. Te mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka jingïakob khwai dohkha kaba best bha haduh katta katta, ha kaba kane ka jingïakob khwai dohkha ka dei ha Mawlong Mawtari, pung i Meiduh Smir Marboh. Bad kane ka jingïakob khwai dohkha ka dei ha ka 25 tarik bnai ba 11 2024 kaba dei sngi nyngkong. Ha kaba ka dor tiket ka long tang 600 tyngka, hynrei phin ïoh haduh saw tylli ki 50,000 tyngka. To ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha bad peit ïa kane ka video haduh da kut ba phin ïohi ïa ka jingtheh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung. Ha kaba kane ka jingïakob khwai dohkha ka dei ha ka lynti ban leit sha Neikrym shakhmat bad yn sa kdew da u khnam ban ithuh bha halor kane ka jaka kaba pynlong ïa kane ka jingïakob khwai dohkha ha kata ka sngi nyngkong. Te sngap ba ngan pule shuwa sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha bad sa peit ïa kane ka video haduh da kut ban peit ïa ka rukom theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid da i Bah Khrawboklang Wanshong ryngkat bad ki paralok. Khrawboklang Wanshong ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Mawlong Mawtari, pung i Meiduh Smir Marboh. Lynti na Neikrym shakhmat bad yn sa kdew da u khnam ban ithuh. Te ka dor tiket ka long tang 600 tyngka shi ryngwiang wei u khwai. Te ka tarik kan dei ha ka 25 tarik bnai ba 11 2024 kaba dei sngi nyngkong Monday. Ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh haduh 50,000, kaba ar 50,000, kaba lai 50,000, kaba saw 50,000, kaba san 20,000, kaba hynriew 10,000, kaba hynñiew 5,000, kaba phra 3,000, kaba khyndai 2,000, kaba 10 2,000, kaba 11 ruh 2,000, kaba 12 2,000, kaba 13 2,000, kaba 14 2,000, kaba 15 2,000, kaba 16 2,000, kaba 17 2,000, kaba 18 2,000 bad kaba 19 2,000 bad kaba 20 ruh 2,000. Ka mut tang kine hi ki prize. Te ïa ki tiket yn die lypa naduh ka 24 tarik bnai ba 11 2024 ha ka por 12 baje mynsngi. Ka mut naduh ka sngi U Blei 24 tarik yn die lypa ïa kine ki tiket. Lada phi kwah ban buh jaka ha ka por janmiet sa wan ban buh jaka lypa ha kane ka pung. Free lucky draw tang ïa ki rawon da ki number tiket khwai 10 ngut yn ai 2,000 marwei. Ka mut yn don ka lucky draw ha kata ka sngi, lada kiba khwai kin lait na kaba ban thied ïa ka tiket lucky draw bad kito ki bym khwai pat hap thied ïa ka tiket lucky draw. Te ki prize kin long 2,000 marwei. Te shisien ba la dap ki prize ki rawon kim dei ban pynthut ïa ka jingïakob khwai dohkha, ka jingïakob khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw. Nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai 4 kwintal shiteng ha ka 19 tarik bnai 11 2024 por mynstep. Te ki dohkha ki ban sa pyni shibit phin sa peit bha ban sa peit katno ki jingheh ki dohkha bad katno tylli ki dohkha prize bad sa peit haduh da kut ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid. Yn shym jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp, ym shah ban sa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Te la phi lah ban phone ha kine ki number, lada phi kwah pyntip kham bniah sngewbha phone ha kine ki number 7005477674, lane 9612229280, lane 9366547439. Te paralok ngi phi la sngewthuh ïa kane ka jingpyntip jong nga, kane ka jingïakob khwai dohkha ka don ha ka thaiñ Mawlong Mawtari. Ha kaba la pynïaid da i Bah Khrawboklang Wanshong bad ka dei ruh ka jingïakob khwai khabam. Ka bai rung ka long 600 tyngka, te phin ïoh haduh saw tylli ki 50,000 tyngka. Kaba dei sngi nyngkong, te sa ïa wan khnang baroh ki paralok rawon kiba ju sngewtynnat bha ban wan ban leit sha shi bynta sha ka jingïakob khwai dohkha bapher bapher. Te sa leit sha kane ka jingïakob khwai dohkha Mawlong Mawtari, hangne hapoh Mawlong Mawtari ngi don ka dohkha ka la poi mynta ka sngi 19 tarik. Na ka bynta ban pynkhwai la sngi nyngkong mo, sngi nyngkong 25 tarik, te kane ka dohkha ka la poi, te ngin theh noh mynta. Peit bha jingthew mo ngin ym mo, u la minus ka um. To khira theh shuwa haneng harum ruh kaba theh. Aste aste mo, aste aste ujan kyrkhu. Ta kato ka la leit shuwa shi khiew. Shi khiew ka la leit shuwa, shata ïa ka pung kaba naneng. Dok rai. To la poi dok prize. To dok prize. To, peit. Ha, mana? Hello, hello, peit. Khalai, khalai. Khalai, khalai. To la long mar san khiew. San khiew haneng, san khiew hawa. Bad kane. Dang bun ïa kali le. Kali le. Shiklo shispah, shiklo shispah. Dam dei nongpynngad ka la. Ibang thied ar rmiang ar rmiang ruh. Ode, itu. Ruh bru nongbat ruh dang. To. Barit ni. To, lei theh mar la lei te lei. To, oi. To. La dep theh lut ki dok prize. Nang don ski dok consolation tai. Te mynta kane prize. Kajuh, kajuh mo. Oh. Kajuh ra kane kane. To, ai bisa kan honor kajuh hi. To, to peit dok prize to ma. To. Wei. To, to, la leit sha kanan ba ar. Ar, sha, sha. To, to peit. Nan ba ar to ma. To, to, to. To. To nan ba ar, to nan ba kong, ba theh mynta. Am don. 3 kilo, 2 kilo ma. Dohkha ïa tu wei. Alam mar hynriew dei. Last me bara bara mo. To theh ka chatra shi khiew, shanang shi khiew shamo. To kato ka round kaba ar. Kane dei ka round kaba ar ba theh ïa ka dohkha. To, to, ar khiew la theh, shi khiew shaneng, shi khiew sharum. Te mynta. Ha? Okay. To lei liah ira ta. Da peit bun minus ka tu ka ïu. Ka katai ka raw kaba lai. Theh bang shaneng. Theh bang shaneng ka tu mo. To la long RQ shaneng mo. Ka tu RQ la dep theh shaneng. Ong la ong, la ong ban kaba heh ka theh alas. Katu ai sharum ma. Ai tu ka pung sharum tu ka la long mar RQ. Mar RQ mynta ka la leit katai. Ta, to ka la wan mar RQ. Te mynta kan ïaid kane kan wan ha ka raw kaba mar 3Q. Theh shaneng mo, to kan wan 3Q mynta shaneng mo. Ka wan 3Q naneng. Mynta kan ïaid ka sharum kan wan mar 3Q pat. Ta, to ka long mar 3Q dei. To mar 3Q. Te ha kine ki pung baroh ar tylli te to ka la ïaid shuwa mar 3Q. Te mynta kan ïaid sa ka lain, sa ka raw kaba mar, kan ïaid sa mar 4Q. Sa ka raw kaba mar 4Q. To ka raw jong ka. Shaneng mo, to ka la wan 4Q shaneng. Ka wan shaneng. To na dep mar 3Q, te theh shaneng kan wan mar 4Q. La wan 4Q shaneng hoi. Theh sa sharum 1Q kan wan mar 4Q. Te mynta kan ïaid sa sharum, sa shi khiew kan long mar saw khiew. Mar saw khiew, ka la ïaid ka doh. Saw. Katu ka round kaba saw. Ka la long mar saw khiew dei katu ka la leit. Sa peit la theh last week sa i ka dohkha kaba 3 kilo. Peit kane kawei lei 3 kilo kan tam kane ka dohkha kane kaba heh. Ba la i mar tu ka doh. To mynta kan ïaid sa ka round kaba san dei. San khiew shaniang, san khiew sharum dei. 3 kilo adam ne. Jo, kane tu dia. Ni tu. Oh, ni na jngai ka katu tu le. To mynta kan ïaid san khiew na shatei sha khlieh. Theh sha khlieh katu kan ïaid san khiew mo. Shibun. Katu sha, katu ka pung ba harum dei. Tu ka la long mar san khiew. Mar san khiew mynta kan ïaid. Barabar last ni. Tu mynta kan ïaid sa ka lain ruh khiew shaniang ruh khiew sharum mo. Theh te ka pung ba dang. Tu ka la ïaid mar mar phra khiew. O ka la tam na shi khiew te hynrei dei. To sa theh biang mi lei. Mar mar phra khiew. To kine ki doh prize mo. To ngin ïathuh kine ki doh prize. Minus ko dia itu kine. Minus. Kine ki doh prize. La i mar prize. Te to ha kaba nyngkong nga kwah ban pynshai ba mynta ka sngi ngi la dep ban theh dohkha hangne hapoh Mawtari Mawlong shane. Te ka dei 19 tarik mynta sngi na ka bynta ban pynkhwai la sngi nyngkong. Te paralok ruh ngi la dep ban theh ka dohkha 4 kwintal tam ryngkat ka jingsakhi lang kine ki trai pung bad ki rawan kumjuh kiba la dep sakhi mynne ha ka por ba ngi theh dohkha. Te na ka bynta ban pynkhwai ha ka sngi nyngkong ka 25 tarik. Te sa ïa wan shim mynta na ka bynta kane ka khwai kha bam kaba ka dor tiket kaba tang 600 tyngka. Te la sngi nyngkong. Te ki prize kin sa ïohi ha ki notice lyngba YouTuber jong ngi in sa kham pynshai shuh ïa kane ka jingkren ka jong nga. Te wat namar kata paralok ruh nga ngeit ba kin ïa kynjut hun ïa ka dohkha la sngi nyngkong ni namar ngi la theh ha ka rukom kaba sngewtynnat ban wan sha mynta. Ym ba ngin theh kham dak thane ta ka dohkha. Te ka pung ruh kumba phi la ïohi hangne ka don ar tylli. Te ngi la pynbynta ba markatjuh ïa ki dohkha. Wat haduh kha prize ruh ngi la theh kumjuh. Wat artatien phi lah ban shong ha ka pung kaba na neng ne pung ba na rum. Te ka shong ka mon ha phi. Te sngewbha para wan ha ka sngi U Blei 12 baje kan dei ka por buh jaka. Te phi lah ban wan buh jaka ha ka sngi U Blei 12 baje mynsngi. Te ka por ban khwai ngan pynshai lypa ïa kine kan dei ha ka 25 tarik ha ka 9 shiteng mynstep. Te ha ka notice ha jingshisha nga print 9 baje, te mynta ba ka la tlang kane ka bneng ka la kham khriat khamtam hangne ki kah ki dieng ïa hangne ka kham slem ban dei sngi. Te ngan rah noh 9 shiteng. Te kynmaw para wan ka por ban sdang kan dei 9 shiteng. Te ka por ban kut kan dei 3 baje. Te sa shisien ngan pynkynmaw biang ba ka por hi ban buh jaka kan dei la sngi U Blei ha ka por 12 baje mo. Te sa ïa wan ban sha mynta phi ki paralok ruh wan kiba ju wan kyrshan ïa nga i Bah Rit L Mawnai, ryngkat bad ine i kynum jong nga iba don bynta lang hangne ba nga ai kyrteng ha katu ka notice da i Khrawbok Lang Wanshong. Te ryngkat bad ki paralok, te ki paralok la long noh nga dei ma nga Bah Rit L Mawnai ba ju pynïaid kine ki thaiñ shane, bad kaba dang shu dep long tai ha Umnir man ha kane ka sngi 18 tarik. Te to tang kine ki kyntien nga ai khublei ïa phi kiba wan kiba peit ïa kane ka video. Lyngba ka jingkyrpad ka jong nga sngewbha ïa wan kyrshan lem la shu nyngkong hangne hapoh Mawtari Mawlong. Te lada phim tip ïa ka lynti ngan shu pynshai bha ïa phi kiba wan na Shillong wan da ka lynti NEIGRIHMS hangtai kane. Lada phi la poi ha Mawdiangdiang, shuwa ban poi Mawdiangdiang lad hapoh surok bypass ka Kadiang. Te phi la lap shane ter ter pan da kane ka surok Mawlong shane. Te kiba wan na ka thaiñ Diengpasoh te mar shu poi ka dei ka bypass ïa te Mawdiangdiang lap noh sha kamon. Te kynmaw ba ka dei beit na NEIGRIHMS shakhmat lane kiba wan na Diengpasoh kan dei beit shakhmat. Da la poi Mawdiangdiang khun sha kamon, kiba wan na Shillong da la cross ïa ka NEIGRIHMS la poi Mawdiangdiang khun sha kadiang. Te tang kine para wan nga trai sa pynshai shuh ïa utu ban na mynta haba ïadei bad kane ka jingkhwai la sngi nyngkong. Te khublei shibun.